Hynnin ka sngi u Myntri Rangbah barim ka jylla u Dr. Mukul M Sangma u la leit ban thep kyrteng ha Williamnagar, East Garo Hills na Songsak constituency, bad mynta ka sngi u la leit ban thep kyrteng na ka bynta ban ïakhun na ka Tikrikilla. Haba ai jingkren u nongïalam jong ka seng TMC ha Meghalaya u Mukul Sangma u la ong ba ka seng ka la ïaleh ban trei na ka bynta ban pynkhie im biang ïa ka jinglong kawei khnang ban wanrah ïa ka jingïajan bad ki paidbah ryngkat ka jingthmu ban pynbha pynmiat na ka bynta baroh ki paidbah jong ka jylla. U MLA ka NPP uba la bat ïa ka kam la lai snem kynthih u G M Sangma u la leit ban thep kyrteng hynnin ka sngi ban ïakhun na Dadanggre constituency, West Garo Hills District. So we'll take the interview. People must come together. So also people of the state must come together and show the power of being oneness, the power of unity. Because we are talking about state. Whose state? Our state. Everyone's state. We